Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngay từ video này đang comment kaphat ko bakoi ka bakya ko mangaru ngadon đang comment kaphat ko bakoi ka bakya. Di show bangan ya chakma jong ka ka video ngakwa ban ai ko play piwe pe ba support ya ka channel ko jonga na ko po sha ko po. Di kito ko bedang mon ka sen ko banang kong ha ka channel ko jonga ro ngap teng sa bhalang ya pi baro sha ka channel ko jonga. Ha ka channel ko jonga pinyo ibun bha ki content kom cleaning, organizing, cooking, skincare, makeup, but family vlog. Thì là đã phis ngau tanat kom kane ka video, wanam klet pan like ya kane ka video, pan share share ki parlok jong pi, baru ka badon kam ha, ban subscribe ya kane ka channel. Thì ka we nga kwa ban pan kan mau ya pi hang ni, kane ka de ka disclaimer ba don padeng jong pi ba ong yang nga kong pi de ka skin specialist ne kum no ma, pi de ka dermatologist ne kum no, em ngam de ka skin specialist. Ti ngale ekane ka skincare videos, makeup videos lane ki products recommendation gum toru based na ka experience ka jonga ngapron ka me kini ki products na kata ka daw mo nga shait ban recommend kini ki products banga ngel tanat banta ngam la ban recommend phi kini ki cream lane kini ki products bayo na ki doctor lane na pharmacy mo te kini ki products banga shait ban recommend phi ru kini ki products bangi yo mo all counter products bangi yo na naika na kiwe pat ki online shopping te wanam snel tho bakla mo kito ki products banga shai ban ong ye phi lane nga shai ban ye thu ye phi he ki videos ru ki de ki products bangi la ban thet hi kum bangi le thet na ye gum to na dukan gum to kalong ka ju hi bangi la ban thet na online Klem da prescribe kine ki dermatologist ma te tharai plus ngau thu hi te menta ngan stang no e kane ka video te menta ka sngi ngan ya thu e phi shapang ki sunscreen mo na mar ba bon phana preng jong phi be sai ban klianga kong kom kino ki sai sunscreen bangin pron kam nak banda ka skin ga jonga te nong kong ngan ong shwa e phi ba ngala da ban le e ki videos barim shapang ka skin type mo nong kong phi de ban ngau thu e ka skin type ka jong phi la da phi tip e ka skin type ka jong phi la da phi don oily la da phi don dry la da phi don combination la da phi don sensitive skin tharai phi la tip himo kom kino ki jai ingredients ba phi de ban jet nak banta ka skin type ka jong phi mo tes ngau thu shwa ya ka skin type ka jong phi la ne pet ya ki videos jonga ya ki videos barim jonga namar bang ala de ban ya thu e phi shapang kum no bangin tip ya ka skin type ka jongi ha ka ne ka video mata ka sngi ngan batai biang e phi shapang jong u sunscreen ho oi ngala de ban ya thu e phi ha ki videos barim jonga shapang jong u sunscreen ngala de ban pan e phi bon bha ki sunscreen option ro ha ki videos barim jonga tang bangan le biang e kane ka video shapang jong kane ka topic shapang jong u sunscreen namar padang bon phana teng jongi ki bom tip kum no banjet e ki jai sunscreen nak banta ka skin type ka jongi mo bangin snel thu ya ka skin type ka jongi la da phim pa da page ya kane ka video nan bu ha kane ka screen khanang ba phila ban check biang phila ban tip ya ka skin type ka jong phi bon phana teng jong phi ba chai ban klianga o ngam nga tangam snel thu mo ka skin type ayu bang don te kumta te la da phikwa te khele page ya kane ka video te banjet yo sunscreen ru kat kum ka skin type ka jong phi ka de ka we ka badon kam bha na mar ba la da ngim nang banjet yo sunscreen kat kum ka skin type ka jongi te la da phi thet kino ki jai sunscreen ru phi phin sa smell ba o ka skin ka jong phi long dol bha long thang yong bha bat long oily bha ka e ka daw ba phis ngeu kumta kadaw ba phimnang banjet ya ujai sunscreen nak banta ka skin type ka jong phi te la da phis ngeu thu e ka skin type ka jong phi la da phis ngeu thu e ki ingredients ba don ha ki sunscreen te tharai phim face kom kane ka problem mo te ngeu thu shwa ka skin type ka jong phi nang ta pat thet ya u sunscreen ka topic jong kane ka video ngala da ban ong ya phi ka de phang jong u sunscreen dengan batai phi u e u sunscreen te ka e ka jeng mentoi bangi yo no ne sunscreen te kat no jai kini ki sunscreen ki don ka e ka jing sngaw thu bakla bangi don haba ta sunscreen la ne ta skincare hakas ne do ka jongi mo dengan batai phi step by step kumno phang jong u sunscreen te sunscreen ude ujai jing ta la ne u product ba ngila banta hakas ne do ka jongi banyada na ka jing thang jong ka sngi na ka sun damage la ne ngila banong na ka UVA but UVB mo na ka ultraviolet rays ba hit direct ha ka skin ko jongi da ka bangita yaw ne sunscreen te ka eye jing ya da la ne ka eye protection ya ka sne do ka jongi khna bangin light na ka ne ka sunburn wrinkle bat kiwe ya ka tangan batai phi bet te don arjat uneu jai sunscreen uwe ude u physical sunscreen la ne u mineral sunscreen gila ban ong thrai playo I hi haki videos barim jong aru ngasai keren bhasha phang jong u mineral sunscreen la ne physical sunscreen te ka ba ar pat ude u chemical sunscreen mo don arjat uwe ude u mineral la ne u physical
the way pat uday u chemical sunscreen tenga kwa ban pen sngau thu ye phi hang ne ba dang don na preng jong ni bom sngau thu mo ua uta u mineral sunscreen lane ua uta u physical sunscreen ma ada phi yo I ba tho ha ka to sunscreen mineral sunscreen ngan pan ap lada phi yo I ha ki sunscreen gum to te thrai phla tip hi hangne nga thet yo ne dermaco sunscreen te nga dang shu yo hi yo ne dermaco sunscreen kumba lies nge saus nge emta te udon SPF 50 PA+++ te une udeu ultra light zinc mineral sunscreen for UVA and UVB protection udon zinc oxide ma udon zinc oxide 25% zinc oxide te une udeu oil free sunscreen te umdon white cast how no sunscreen ngala de banya thu epi haki videos barem te kumno pins ngau thu bade mineral sunscreen lane physical sunscreen lada phi I ba tho zinc oxide lane titanium dioxide uta udeu mineral sunscreen te une mineral sunscreen mas dapta akasne do kajongi tem don kam ban up kumba shi pel minute lane khatsan minute on rest hakas ne do kajongi namar ba chemical sunscreen babun hi ngi haban up kumba shi pel minute lane khatsan minute shwa bengen yai lane shwa bengen step outside ma shwa bengen le shabar a kumto te une u physical sunscreen lane mineral sunscreen pat ude sunscreen u battery kam hakato hi kapor ma te kata kade ka benefit bangi yo na u mineral sunscreen te bun bha kine ki jai sunscreen ru habangi thet kumto tharai phiru phila dep mat ekane ngaru mensuang ala de ban mat ekane ka problem ba hakapor bangam nang banjet ekane ki jai sunscreen te hakapor banga ta kumto yo ne mineral sunscreen ngayo iba ulong thick bha ulong ben bha kador khmat kham tam yangi ki badon oily skin kumto te bha ban apply mineral sunscreen tina kata kada ngam cuk ngau tanat ban apply mineral sunscreen mensua tamba mentapat la bon palat kine ki sunscreen tengi la ban jet ma kat kum ka skin type ko jongi dengan ong ya phi ba mineral sunscreen hi ladangim nang banjet te unlong rben bha kasne do ko jong phi la phim nang bha banjet ya ka ingredients lane ka texture jong to sunscreen kat kum ka skin type ko jong phi une mineral sunscreen ro ulong rben bha kumbang la de ban ong ya phi une ude mineral sunscreen banga thet na derma ko uneru ulong rben hi khandiat ma ulong oh my god mashimbun bha te uneru ulong ben bhagum to ma haka skin ka jongi tangba da long ben than kum ki wei pat ki jai mineral sunscreen ma pe nampa hakane ka hakti jonga ma pe pinyo I ba uneu mineral sunscreen ulong slam khandiat ban blend lane ban blend hakas ne do ka jongi ulong usimpor kumba shi minute lane shi minute tam ban blend hakas ne do ka jongi kata kade ka jingya pher pa mineral sunscreen but u chemical sunscreen ma menta pat bon bha kine ki mineral sunscreen bam don shu yaw ne u white cast ma namar ba kila upgrade bha kila shna bha yaw ne sunscreen naga taga daw kila banjet bon bha kine ki option ro ba phila banjet ya kine ki mineral sunscreen dengan bu hapo ka description box lada phikwa ban thet ya u mineral sunscreen namar ba ngani thu ya phi u mineral sunscreen u yarap nak banta gitu badon sensitive skin badon redness ma basaw kador khmat kumto balong sensitive bha phimya de bat kano ka jet sunscreen kumto une u mineral sunscreen ulong safe ban padon kam ulong safe pan padon kam kham tam ye kito ki khna badang don khatsan khan rus nem kia kito ki ba armet ru te phide ban padon kam kum mineral sunscreen mo phla ban jet au no mineral sunscreen ba pisngau tanat phla ban thet na dermaco phla ban thet na ki wei pat ki company ru pen phla ban thet na ki wei pat ki company kum to ma kat kum ka jing ngau tanat ka jong phi an bu ka to ka ne ki link hapo ka description box te phla ban jet ki ki mineral sunscreen banga shai ban padon kam te ngan yathu ya phi ba don ka to ka ne ki mineral sunscreen bangala de ban padon kam te phla ban jet ka we na kini pe uneu sunscreen don white cast mo ngala de ban blend pe nga shembon bha tang ba don white cast hang ne te phla ban jet yaw neu sunscreen la de phi kwa ya u mineral sunscreen te mentang ngala de ban yathu ya phi shaphang jong u mineral sunscreen la ne shaphang jong u physical sunscreen te mentapat ngani thu epi shaphang jong u chemical sunscreen ma u chemical sunscreen ulong phe na u
physical sunscreen la ne na u mineral sunscreen une ulong lightweight baha hakasne do but don white kasru ha une ulong suk baha ban blend mo kata kade kajing ya pair but u mineral sunscreen but u chemical sunscreen u chemical sunscreen usuk baha ban blend but ulong lightweight baha kasne do don white kas haka skin kajongi te bon baha kineki mineral sunscreen badan ya une white cast nama harba ulang ben ba kumto tang ba une u chemical sunscreen pat don white cast ulang suk bahaban badan kam ulang suk bahaban blend hakas ne dok kajongi dengan ong pika way ba une u chemical sunscreen u shimpor mo nama harba ngala deban ong pi habon ba ki videos jonga tharai ba nda pila deban apply sunscreen kumto ha performance step lada phi padon kam ya u chemical sunscreen te phi ban up kumba shi per minute hadu khatsan minute te nang tapat salet shabar namar ba lada phi apply menta phi lej menta shabar te kamot ba kalong le no ai lada phi apply sunscreen ru namar ba ka sun rays kala ban hit ban bala kala ban thang ya ka ngi ka jong phi lada phim up kumba shi per minute hadu khatsan minute chwa bepen le chabar te lada pidon sensitive skin palat kumto lada kasni do chong phi kalong sensitive palat kumto te ka baha ba pen padon kam da u mineral sunscreen te wat padon kam ya u chemical sunscreen lada pidon sensitive sni do palat kumto lada kasni do chong phi kalong sat baha kumto lada phi apply kino ki cream lane kini ki sunscreen kumto ru phim sngaw ya hap mo te sngaw thu ba pidon ya u sensitive skin te phla ban padon kam da u mineral sunscreen te pej mentang ala da ban change ya kene ka setting position jonga namar ba la do bha shabar te haban phai shane bat namar ba mende ngapdon kam da natural lighting te mentapat ngala on ya kene ka light room lighting mo te playo I hi tharai ka jing ya pher te wala ka taru ngan continue bet ya kene ka video mo te mende ngala da ban batai phi phang jong sunscreen phang jong chemical but mineral sunscreen tharai plus ngau thu hi kumkino bade ban pron kam ya u chemical sunscreen kumkino bade ban pron kam ya u mineral sunscreen nane u physical sunscreen tingala de ban ong phimo ngan mention biang katok ane kini ki points knang ba phinam klet ya u chemical sunscreen te kito ki bomdon sensitive skin bomdon redness kumto bomdon yangmong bomdon dark spot kumto te phila ban pron kam ya u chemical sunscreen te yakito ki badon sensitive skin palat yakito ki ba armet yakito ki khana ba kwa ban pron kam sunscreen ka baha ba phinje da u mineral sunscreen mo namar ba u mineral sunscreen ulong safe ha ban pron kam ki khana yakito ki ba armet bat yakito ki badon yangmong bat yakito ki badon melasma dark spot pigmentation kumto phla ban je da u mineral sunscreen tengam ong ba long ban pron kam ya une u chemical sunscreen long hi ban pron kam lada phim don worst skin issue kumto lada phim don bone palat pigmentation kumto te phila ban pron kam hi namar ba ngaru ya lade mo nga don yang mong nga don dark spot kumto menshwa te nga shat ban pron kam da u chemical sunscreen hi tang bangam don sensitive skin part mo te nakata kadau ngapron kam ya u chemical sunscreen te nga shat ban mix sekne ki jet sunscreen ru kum Dr. Shed kum dot anki tharai playo I hangne kum Dr. Shed dot anki dermco bat la shield ozi shield bat kiwe ki jet sunscreen mo ngala bon bhai kine ki sunscreen bang shat be pron kam chemical sunscreen bat mineral sunscreen te ngala da ban ya thu e phi mane ba chemical sunscreen ulong sok bha ban blend don white cast ulong sting bha long heavy kumto long orben kumto hakas ne do ta ka de ka we ka advantage bang yo na u chemical sunscreen te phi ha ban jet kat kum ka skin type ka jom phi te ka jing man toy bang yo na sunscreen tharai pla tip hi u sunscreen ula ban yada yangi na ka jing thang jong ka sngi na ka sunburn suntan la ban yada yo pigmentation dark spot yo melasma yo nyang mong mo te ula ban yada yangi bangin light ban yo no wrinkle premature aging kumto ya ka snedo ya ka jingring sti kumto ha kador kumat mo screen ladangim introduce ya sunscreen ha ka skincare routine ko jongi te ngin yo yakini ki
mo kini ki skin problems kum premature aging kum wrinkles suntan sunburn bat nginyo kini ki melasma pigmentation ma kum to uneu sunscreen ru u protect la ne u yada yakas ne do ka jongi ban even yakas skin tone ka jongi mo te u yada ru yangi naka skin cancer mo kini kide kijing mentoy bangi yo na u sunscreen te mentapat ngan ne thu ya phi dia ayu ladangim pedon kam sunscreen mo ladangim pedon kam sunscreen tharai pla te bhi ba terus ladangim apply sunscreen ladangim introduce ya sunscreen ha ka skin care tin ko jongi te kasne do ko jongi kan ring stick loi bha phidon bon phana preng jongi bas ngau thu bakla ba o ladangam ta sunscreen ro lei mo tang ba ngan ong ya phi ba hoi lei mo phim yo i ya ka result menta tang ba lada phim ta sunscreen te phin yo i bun bha mo lada phi notice ba hapo teenage kum to hapo ar pheu kum to te ka skin ko jong phi kan long plum bha bat kan long best bha tang ba masan cross ar san ar phnreu ar phneu ar pras nem kum to te phin sa sedang ban yo i ya kito ki wrinkles mo tengam ong tang ya kito ki ba la cross sa ar san snem ya kito ki bompat cross ar san snem ru bun bha na pedeng jongi badon ya uneu wrinkles ya uneu line ha ka dor khamat ka jongi te uneu sunscreen mo pide ban introduce ha ka skincare tin ko jong phi khnang ba phin light na ka ne ka wrinkles bat ka jing ring sti ha ka dor khamat ka jongi mo ngam ong ba ladangi apply sunscreen te ka dor khamat ka jongi kam don ya kito ki lines ki ayu mde gum ta mo ka shong ru ha ka snem mo lada karta ka jongi ka nang he te ka snedo ka jongi ru ka nang kala kum to tengem la ban bat ya kata mo insa sedang man yo iya une u sunspot kum to une u dark patches kum to ha ka skin ka jong phi mo don up deng jong phi bom ithu u e u tau sunspot u e u tau pigmentation u e u tau melasma ru te u to sunspot u de u dark ba mong kum to ha ka dor khamat ka jong mo te u pigmentation ru u long kum u sunspot hi bangi yo na ka jing thang jong ka sngi te nang ta slowly kum to suki ka kala pat sha u melasma ka kala pat sha u nyang mong te ka day ka way ka badon kam bha ba pin introduce ya u sunscreen ha ka skincare tin ko jong phi khnang ba une unyang mong la ne une u sunspot la ne une sunburn ru umla ban thang la ne umla ban yo ya ka sne do ka jong phi khnang ba unnom kala pat sha pigmentation te mentapat ngan pensyaya phi hang ni ba namar ba bon phana preng jongi ba ong ba o ba ni nai ta sunscreen namar ba menta kaski kalong dom ba bat kalong mo kalong dom ba shabar la ne don sngira shabar unto te nai pran kam sunscreen ru tharai la biang hi mo te ngan ong ya phi kane kade ka babakla lada dom palat kasngi kum toru ladam dan sunlight ladam dan sngi kum toru sunscreen kadai ka way ka badon kam ha bangi dei banta haka snedo ka jongi te saka way ru ka jing sngew thu bakla banga shait ban yo sngew ba o ka skin ko jonga ka long yong ba long dal ba kumni ngam don ya ka face skin tone nga ka skin tone jonga kam long li kum ki way te tharai la dangam apply sunscreen ru ka biang hi mo ngai shait ban yo sngew kumta em lada pidon brown skin tone lada pid yong ka snedo ru sunscreen kadai ka way ka badon kam hi ban at haka skincare tin ka jongi te sa ka way ru nga shat ban yo sngew ba don ba ong gum ne te o nga don ar sun snem nga don ar waist nem nga don ar post nem dengan badon kam da u 30 SPF da u to SPS da to SPF badon lai pel mo lai pel SPF dengan pensyaya pihang ni ba lada pidon ar pesan snem lada pidon ar pesau ar pesan ar penreu snem ru pila hiban pidon kam ya u sunscreen ubadan 50 SPF mo ubadan 30 plus SPF ubadan 40 ubadan 45 ubadan 50 pila hiban pidon kam ya u sunscreen lada udan 50 40 SPF ru e sakawe ru dan ba syait ban ong kum ne mo o nga tengah dangaret bha tengah haban pidon kam do SPF ubalai peu mo te em lada pi expose palat kum to lada pi sha palat hakasngi kum to lada pi don lada pi leching late lada pi ayu kum to te pi hab hi ban pran kam yo sunscreen ubalong ubadon higher SPF
te lada pi shu shong ha yeng kum to lada phim expose than kum to shaba lada pi tre po yeng lada phim sha akasngi lada phim shong akasngi kum to te lele phla hi ban pran kam ya u 30 SPF kum to mo u balai pheu SPF na don ro ba ong kum ni ba nga shai banyo sngew ba o lada nga apply sunscreen tang shi sen ru hakashi sngi la biang mo te ngan ong ye phiang ni ba une u sunscreen u yarap tang hapo ar kanta lane hapo lai kanta te lada phi le ching le kum to phi day ban apply biang ya auto sunscreen namar ba mo ka protection ka day ka way ka badon kam ha kham tam yang ki badon melasma badon yang mong kum to te kito ki bam don yang mong kito ki bam don melasma te le lada phi apply shi sen ka shi sngiru tang bangan ong ye phi lada kito ki badon yang mong badon pigmentation kum to te ka baha ba phen apply yo sunscreen ar sen ka shi sngi hakapo men step shi sen ba hakapo men sngi shi sen ni ba don ap deng jong phi ba ong mo ba lada ngi apply biang yo new sunscreen te ngi day ban sai ya ka khmat ka jong ni ne kum no em phem day ban sai ya ka khmat ka jong phi phila ban apply na jrong jong ka to ka cream ba phipron kam la ne na jrong jong ka to ka sunscreen ba phipron kam ha ka pomen step phi la da phi apply sunscreen ha ka pomen ski te phim day ban sai ya ka khmat ka jong phi phila ban ta direct ha ka dor khmat ka jong phi kata ka day ka way ka jing pen shai ba nga kwa ban pen shai ha ka ne ka video te yaw sunscreen ngan bo ha po jong ka description box ha po jong ka ne ka video da don ap teng jong phi ba kwa ban order ne ki sunscreen te phila ban order direct na ka link la da don ap teng jong phi ba kwa mineral sunscreen ru phila ban order la da pi don la da pi kwa chemical sunscreen ru phila ban order na po ka description ba bo ha po ka ne ka video dengan ong ye phi ba ka ne ka day ka jing kar pa ka baret ka jonga ba da ka ba phi order na ka link ka jonga te ngan sayo kato ka ne ka commission na kine ki online app kum Myntra kum Flipkart kum Nykaa bat kum Tira bat kum kiwe pat ki app mo te lada phi order kino ki tiar lada phi padot lada phi order kino ki skincare products kum toru order na ka link jonga babu hapo ka description box te sakawe ru ba kwa ban pensyai hang ni ba bon phana preng jongi bas ngau thu ba klamo kham tam ya kito ki bru pempat jo apply sunscreen ki pempat apply skincare hakas ne do ka jong ki mo te ki shai ban ong kum ne o kine ki sunscreen kine ki skincare products ki de ki jingta ki de ki makeup mo dere makeup ka de ka way skincare products ka de ka way mo bas ngau thu ba kla ba ladangi ta sunscreen ladangi ta kine ki cream ki ayu de ka makeup kade ka skincare products mo te kata kade ka way banga kwa ban pan shai ha kane ka video te kane ka video ka long tang kum ne hi lada phi sneu ba phi yo ching man toy na kane ka video te wat am klet pan like ya kane ka video ban share shaki par log jong phi bar ro ban subscribe kane ka channel te khublei shibon ba phipet ya kane ka video ha do bakot te lada phidang entertain gum to lada phidang kwa ban kli ngai ki question lada don ap deng jom phi ba kwa ban kli shu ya ki question ya ki jing kli gum to ro te phila ban follow ya nga hapo Instagram iba vela suchiang ngan bu ha kane ka screen knang ba phin yo iba te ha Facebook ro kaju hi ka username iba vela suchiang te phila ban follow ya nga hapo Instagram bat hapo Facebook lada phi kwa ban kli ki jing kli te phila ban kli nga na po Instagram na po comment section ba na po Facebook te tangkum nehi kublai shibon bye bye take care and stay safe love you all